Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanongpo Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not sau pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar driunyo. Naga jingja baklat armut ge hybrid jong jilla Meghalaya kibadegi khna pule ha school Gokula Vidya Samsthe Hamala Valley ha district Mandya jong jilla Karnataka kabala ong bagadei na kabaki yo ya kabam kabala sa kabala ja ha kini khindiat singi kibala dem kabakat hadu menta kini khna school kidang don ha kawai ki jaka sumar hak te jilla kabala tip kum ka Mandya Institute of Medical Science na pedeng kini khna bat ki paiba kibala dan hadu kumba chispa tamngun Arab sangut kiri nang jela Meghalaya. Uba bless dekar ubade unong ilam jong seng MIPU uba badro kumu presiden jong seng kemi ulapan pau ya jing sokia halor gene jingja da ke bawla kentu ya ki bujuong ba ki jaj penriu ki dipan mi ha kebakum gene kapor ban yerap ya lagi para dok para senam bat penrem ro ya ki kenhon ngabla pen krebam ya ki kena bat ai pen banda kebam kabalasa fi bangan ong syak pengop kamde mo kadai ki jing menjur lang thai ki megi pa shaman pha Nrei galong ba kita patkin ki badan hangte ki bayalami gini kena daga ega jingmut jungki ka babhane ka basniu ne mo namar ki kena apo khatra kat kena isnem gidang khluit ki snam sidi teng haba ki yo bam wat mangiru ki bubu school khun wat dangi thiet dengan ngono jing bam ni hana pet ame ka diet to ya de spray diet ne gidang de jing gidang de ki long ne em ban ba ha teng ba pli ha ka jing than mo ha ka jing kan ke kumbam hi ke ba ya ke ba mla ban sutu ban tip ru tina kalian ke jungi ngan ong betang ke wei ba naik kemen than ya ke ba yo ke ba ke ba pimla shu ban i ki khun jok ki ke ban ja ki ma gidang don hapok ri le jong ha ke jalan le jong gidang sok man ni keren wi ke sarkar ba ke sarkar ke di ban wat hiru kilat ke ti ban ai kan ke education free nama ta ki nong kendong bopli ibadon ki kimi ki pa ki bamla shu wat tang man kisan school ki khun hoaj bubun sing e ki khun ki khasi jongi ki stan e bubun sing ki long yeng ki ba don ki khun ki ba stan haba ki lek school haba ki puli ki stan mereka lat pat ke lenti kam don pat ki bakin puli kham sejrong namar ki kimi ki pa ka jing duk ka jing jang ka je sutu jongpi kini ki seng ki ba ai jing kai ai ya ki khna sebab bar jela kidan kadai bagidan jing tmu ai ban ya jing mentai la di fi namdon manu ban ong ban le kham ka jing mentai dai namdon judan manu namar kini kita na government kadon ka tu ka fund ka bakiyo mah ka kano ko society wat tang fi apply kano na bang hirap thau society dinam umdai ba shu ong yo ai kadon ni ka jing mentai lada umdon hiru bri wat ong ne kano society ne kano kan yam ne kano ka kenhuan ban ong kham yo jing mentai mantre what do politicians ru yang election dala job election uyo ay kutulap ya umdai bu try ai umdai ba ki ong i jaj ban riu kham yo ai ki i yo la kutulap na la bi ban ong kham yo jing mentai mbara kha yo jing mentai tenaga liang ka ngaru kalong ba tongin ya mi khmat kan ma bam dei bangin shekar hu tang ka por san snam rengi i kan ga jing jo ga jat bari ni mi khmat kan nganam keran yo no kham tam engi perta e jing meri bun ha gini gi por adap election barok ni jaj meri hondai hai ni khap pemeta padang ga jing ja padang ga jing khlat no ki khna bukti bedang long hato ga ega message bangin ai lang bat bangin keran lang kham tam e shaka sarkar ne kat shaka badai ga lenti kadai bet hakitu simet kaji pensai fi kan nganget bagian dai besulet besusim pun ti man sukit namar ka don hi try daga lenti bet ngin sim pun joki ngin ai kata ka free education ngin ai ka jakasa yo free ngin ai ka jing puli ka babiang handrai ka long ba ngim de tip sai pat haduk anu ga ternai kan ga jingbut ka ba don jong ka RSS ngam keno ya RSS mo handrai ngam tip pat ga ai ka motif joki ka basa dia handrai ngi i menta te ga de jing bakala ngi i menta te ngi i di stang ka jing sosi ngi i menta ba i stang ka mat yap ngi i menta wat di stang ka mat yap baki menteri ru yaki khna school hang tu bang pat dei kat ka anya pok khat prasnem pat dei ban menteri kam gi yo ma don na pedang kita pok khat pran dari sarkar ro ka de ban sim khia halor kan di banta di ban te action di ban kem mi tu berium dei tang itu principal ne gitu gi katu kan ngot di ban wat di ban kiti ba menteri kam mi ki khna school hapor gidang puli mdei bal ong liwat ti mau la ki kwa ti mau li tang ni ri jongi ru bun cakap ti mau ni ki wat ki start mdei pat ken ban sim ka bu ba ki mi issue
Rainbow of Sound Music Academy kepadon hakisnong Maubri Ribhoi District, a music school kebajupelong Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri. Hakasngi sajan adu shpaubaje main step hadu saubaje janmin. Kepadang sumpai pi baro ki kena ki mandadu nyau senam cheneng ki samla ya piru baro ki long kemilong kepa ki bakwa banyo e jingi kai jingnang shapang ke music. Hakane ke music school don keyboard ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, duitara, ka bom, ka sing, ka drum, Indian vocal, western vocal but khasi vocal. Kane ke music school ke jupunya yu ki street performance but ki concert aman law senam. Kum kadak ajing slore ki kena ki bawan pulih hakane ke music school. Ti parlok baro wan lompat slam, wan ban syam ka admission hakane music school. Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai ndru yue ar nyau lai